Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka Ïingmishar Guwahati High Court ka la ai jamin ïa u Chancellor jong ka University of Science and Technology Meghalaya, u Mahbubul Haq, hadien ba u la shah kem ha ki pulit ka jylla ha kaba ïadei bad ka case 54/2025 ba la register ha Patharkandi, Sribhumi. Hynrei ïa ka case 55/2025 kaba ar la buh sngi ban shong bishar ha ka 4 tarik Lber 2025. Ka Ïingbishar ka la shong bishar ha ka sngi Thohdieng ka 28 tarik Rymphang 2025. Halor ka jingpan jamin da u Haq bad ïa ka rai ka la pynmih ha ka 3 tarik Lber 2025, la pyntip ka lad pathai khubor India Today North East. U Haq u la shah kem ha ka 21 tarik Rymphang 2025 ha ki pulit jong ka Sribhumi bad la ïalam ïa u sha Dispur Police Station na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit shuwa ban tian bishar ha khmat ka kashari ha Sribhumi District ha ka 24 tarik Rymphang 2025, hadien ba la dep ban leh ïa ka medical examination ha Karimganj Civil Hospital. Ha ka 25 tarik Rymphang 2025, ka kashari ka la hukum ïa u Haq bad ïa ki san ngut kiwei pat kiba la shah kynnoh don kti kiba kynthup ïa u Hira Mani Saikia, u Bijoy Datta, u Rezak Ali, u Numan Ahmed bad ïa u Imadur Rahman ban set ha thanat pulit na ka bynta saw sngi. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba u Chancellor ka USTM, u Mahbubul Haq, u la shah kem ha ka 21 tarik Rymphang ha ki pulit ka Assam bad ka Special Task Force ha kaba ïadei bad ka case kaba la register ha Sribhumi, Assam, hadien ba ka la mih ka jingkynnoh ba ka don ka jingleh thok ïa ka eksamin ha ka skul kaba la pynïaid da ka ERD Foundation ha kaba u Haq u long kum u chairman.